Ka Hynñiewtrep Achik National Movement Seng Kmie ka la pynpaw ka jingbitar halor ka jingjia shah siat ïap ki paidbah nongshong shnong ka Mukroh ha ki pulit Assam kaba la jia ha ka step jong ka 22 tarik Naiwieng 2022. U President ba rangbah jong ka seng u Bah Lamphrang Kharbani haba ïakren bad ki nongthoh khubor u la ong ba lada ka sorkar kam nud ban ïakhun pyrshah ïa ki pulit ka Assam, ka seng ka long kaba la kloi ban ïada ïa ki paradoh parasnam kiba sah ha ki thaiñ khappud ban aiti ruh sha ka seng ïa ki tiar ïaleh. U Bah Lamphrang Kharbani u la ong ruh ba ka jingïai thombor jong ka Assam ïa ki Khasi kiba shong ha ki thaiñ khappud ka dei namar ka jingbymler ka sorkar jylla kaba shu long ñiangkohnguh ha ka sorkar Assam bad kaba khawpud. Na ka liang ka seng ka phah ka khubor sngewlem sha ki bahaïing hasem jong kito kiba la khlad noh bad ba U Blei un pyntngen ha kaba kum kane ka jingjia ba ki la ïakynduh. Hadien ka jingshah siat ïap jong ki paradoh parasnam te hapoh Mukroh, hynriew ngut ha tang sloi jong ki pulit Assam, na liang jong ka HNM ka la ïa shong kyrkieh bad kawei kaba khang kongsan ba ka seng ka la shim ïa kane ka rai ba ka sorkar Meghalaya kam dei ban shu kut tang ka jingsiew pisa 5 lak sha kito kiba la duh noh ïa la ka jong ka jingim, hynrei kum ban shu kynmaw ba ka shnong Mukroh ka hap hapoh Meghalaya bad kam dei kaba hap hapoh kata ka jingïa pud. Bad kane ka jingwan tur jubor ki pulit jong ka Assam sha u pud u sam jong ka jylla Meghalaya, na ka liang jong ka seng HNM ka dawa na ka sorkar Meghalaya ba ïa kane ka jingjia ki dei ban phah tohkit ha ka National Human Rights Commission. Bad ka sorkar Assam ka dei ban kem mardor ïa kito ki pulit kiba don kti haba siat ïap ïa ki paradoh ki parasnam ka jong ngi. Namar katkum ka notification, boundary Meghalaya, boundary based on the North Eastern Areas Reorganization Act 1971, kata ka shnong Mukroh kaba hap hapoh West Hill kam dei kaba hap hapoh ka jingkajia pud. Hynrei ka dei beit ka shnong kaba hap hapoh jong ka jylla Meghalaya. Te nangta shuh shuh ka seng HNM ka kyntu ïa ka Government of Meghalaya, khamtam ïa ka sorkar MDA kaba ïalam ïa ka sorkar, ba kam dei tang ban shu kut tang ha ki discussion lane ka jingïapyrkhat, hynrei ka dei ban shim ruh ïa ka action kumba leh ka Government of Mizoram, kumba leh ka Government of Nagaland, Government of Arunachal Pradesh. Namar lada phi dang kynmaw ha kine ki snem ba la leit noh, lada u MP jong ka Mizoram u ong ba lada ki pulit Assam ki dang wan biang ban kyntur ïa u pud u sam, ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Mizoram, yn pynïap baroh ïa ki. Te ka don jingeh aïu ïa ka sorkar Meghalaya ruh ba kan shim ïa kata kajuh ka sienjam na bynta ban shim ïa jingkitkhlieh ha ban ïada ïa u pud u sam, ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Bad kaba kyntang ïa wai kaba ka seng HNM ka kwah ban kyntu ïa ka sorkar Meghalaya ba lada phim lah ban ïada ïa ka jaitbynriew, lada phim lah ban ïada ïa u pud u sam, ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya, sngewbha ai noh sha ngi kito ki tiar, ngin hiar sha border, ngin ïada hi ïa la ka jong ka jaitbynriew bad ngin ïada hi ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jylla Meghalaya. Bad kawei ruh ka long ba ka pyni shai kdar ba ka sorkar Meghalaya ka buh ïa ki police ha border ka long tang ban shu ïa bam ïa uto u tulop jong ka sorkar, hynrei ki khlem lah ban ai ka jingïada ba pura ïa ka jaitbynriew, ïa ki paradoh ki parasnam kiba shong hapoh border. Te ngi sngew ba kam don jingmut ïa ka sorkar Meghalaya ba kan buh ïa ki police khlem da lah ban ïada, khlem da lah ban action, bad khlem da lah ban pynphai kylla ïa kaei kaba ki pulit Assam ki ju kyntur put man ka por ha khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Ngim sngewphylla shuh ïa kane ka jingleh jong ka Assam. Namar kum ban shu kynmaw ha u snem 2010, ka la siat ïap ïa saw ngut ki paradoh ki parasnam te hapoh Langpih. Bad tang hadien 12 snem, mynta u snem 2022 ka la siat ïap ruh sa ïa ki hynriew ngut ki para ri jong ngi hangtei hapoh Mukroh. Te hynrei tang kane kawei ka long ba ka sorkar kan kum kata ka nongïada ïa ka jaitbynriew, kum kata ka nongïada ka jylla Meghalaya ka dei ban leh ei ei, ka dei ban pynphai, ka dei ban siat ïap ïa ki pulit Assam, leh kumba leh ka jylla Mizoram, leh kumba leh kiwei kiwei ki jylla hapoh North East. Namar ban ïada ïa khyndew ka shyiap, ban ïada ïa u pud u sam khlem da ïaleh pyrshah, khlem da pynphai kylla ïa ka jingwan kyntur put jong ka Assam, nga sngew ba kam don jingmut ban long kita ki nongïalam, ban long kita ki bor pulit kiba bat tiar, kiba khlem da lah ban ai ka jingïada ïa ka jaitbynriew, khlem da lah ban ai ta ka jingïada ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba don ha border. Kata ka dei kawei ka mat kaba kum ka seng ka sngew ban kyntu ïa ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, jong ka shnong Mukroh, jong ka jaitbynriew. Namar ngim lah ban len ba ki kum ki dkhot jaitbynriew ki long kiba shlur na bynta ki daw bah jong ka jaitbynriew, na bynta ka jingshah leh bor ha ki pulit Assam, ki la tur bad ki la hiar da u shnong. Ngi ai ka jingïaroh ïa ka jingïatylli ka jong ki bad ngi phah ruh ïa ka khubor sawlem ba lehse kane kan kam dei tang ka, kan dei tang ka jingsdang kum ka jaitbynriew ba lada ka sorkar Assam lane ki pulit Assam lane ka Forest Government of Assam ka dang ïai kyntur ïa ki pud ki sam lane ka dang pynthut ïa ki para ri jong ngi ki don sha border, ka long ba ngin dang sa ïa tyngkhuh bad ngin dang sa ïa mad ïa kum kine ki jingjia. Te na ka liang jong ka seng ka phah ïa ka khubor sha ki bahaïing hasem ba U Blei un sumar, un ri kyndong bad un ai bor ïa ka jaitbynriew bad khamtam eh ïa kito ki longïing kiba la mad ha kane ka jingthungsih kaba ngim lah shuh ban ong kumno kumno ruh ba ka dei jingthungsih kaba, jingthungsih kthang kaba kum ka jaitbynriew kaba ngi mad.